Masyur Ukristo yang tutur syakmat katma Ki atel mensim tukin dawo Ai kublay ia pi baro ki basngap ia kane ka kubor kam tam ia ki kon samla kantai bachinrang ngasngongu ia blay namar banga yo ban yang hangne manta ban kren ia ka ten ka jong blay hapdeng ki kon samla jong ka balang kam tam kum ha kane ka tayo jong ubna egos man lakasnem hakaba kabalang kajongblay mekhalia brasam kaju ai shaki samla jong kabalang yakaba kinyo ban lekmen hakajing shakri yautrai katem jong ka yut sande ar hajar ar poar kadai ki samla kristan ki atiar ka jingshai bat la phia haki artli ki soptim kabaningkong bread yaki jingle jong ka jingdom bat ka baar gop yaka jinglong ukres hakaba yaka ne ka benta la seng nong rem naka shiti ka jong pol shaki nong rom kalanong ka bakhatlai ka khot ka bakharar kabaong kamit kata kalanang derno shibun tekas ngi kalajan namar kata tongin ya bretno ya kita ki jingle jong ka jingdom batongin ya kingno ya ka jingking atiar ka jingshai ngange bahakane ka jingrakhe ya ka yod sonde hapo jong ka balang kane ka them bat ki soptim kan long ka jingkerku na ka benta ki kon samla bat ki parabenge baro hakabalang lane ki to ki bakloi ban snap ya kane ka khubor ha kane ka por ko menta upol ubatho ya kane ka shiti shakki nongrom uday uway naki apostol jong utray Jisu ubala tray shitam ubala tray minot shibune nakabenta kaburam ka jong utray Jisu bat nakabenta ki men sem ki ba kordor ban walam ya ki shakjat jong ka deng na kalbari ka jong utray latho ya kane ka shiti hakata ka jing tray mission jongu ha ka jinglait kabalai na ki jingtray mission balakhat jeka ka tin nongway third missionary journey let's say ula tho ha ka snem san ponyo edi ula tho ya ka ne ka shiti shakita ki rungai kristan ki ba syong basa harom ladangin pule na ka shiti shaki nongrom kalanong ka banengkong kadakhat ka banyo Paul wong hagita baro kiba harom kiba ki jong blai balakhat banlong ki riukho ngisngau tho ba kine ki kristan kiba dan harom gila bandai nakano kano ka jaj banreuro tenrei ula tho lang yaki baro teka benta kabanga day ban kren hagane ko por ko manta kalong halor katim ki samla kristan
kiatiar ka jingshai. Habaong kisamla Kristan. Kateu ya baro kisamla kentei bat sinrang. Kibalong kita kibalakala kabamot shisha. Kibala yo ya ka jingkala thamai jong ka jingem. Bat kibala pediang ru ya utrai Jisu ha ka jingem jongki. Kamper laki day nakano judgment reu. Ne nakano ka kanhon balang ru. Kisamla kateu ya kibreu kibadang syat dang klan. Bat kum juru ya kito kibadang syong marway ne kibom pat syong kurim. Kini kisamla kibala kod jingmot ban bot yaw try Jisu ban ka jing ka batmai kibala yo mat ya ka jing pan ka jong try ha ka jing jongki ha ka ba try Jisu la yo ban thau tmai ya ka met bat ya ka mansim jongki bat gilong kibala kod jingmot ban rublay kidai ken kita ki atiar jong ka jingshai lada kali ka kata ka jingshai kabangat day ban kren katkum ka ktenublay ka jingshai kabangi shem day utray Jisu. Larangin pule ya ki kenten ki utray Jisu ulang. Naga gospel ka jong Yones kalunong ka bahnyo. Kadakot ka bakadar. Ngalong ujing syai ka pertay. Utaw balwan bot yanga. Unom yaj ha ka badum. Hanray un yo ya ka jing syai jong ka jingim. Ngalong ujing syai ka pertay. Uta ubawan bot yanga unom ya chakabadom hanray un yo ya ka jingshai jong ka jingem ngam kwa ban batay shibon shaphang kane hanray tang silan utray Jisu ulang ujingshai de mano manoro ubala yo ya u haka jingem u yo ken ya kane ka jingshai naka gospel kat kumu Matios kalanong ka basan kat khot ka basaw bat ka bakhan reu u Jisu ong phi long ka jingshai ka perthai to panshai komta ya ka jingshai jong phi hakmat kibreu kata kadai kabangi dai ban sneutu halor kane ka them kabanga kren ha kane ko por ko manta na ka banta kane haba phai khandiat ha kane ka jok kabangi emanda ngidap tangda ka jing sneutu jing kermen namar ka jing kensting bat ka jing bom nyokor nyo buram shu jong ki khon samla yala ka jong ka jingem bat ka longren yang om don shu mano manoro kibanut ban kren persya lane ban kan tho ya ka jingem jongki kila kat bamon kila kren kat bamon kila yaj kat kabakis ngobit haka jengem jongki laraki kwa pisa kila banlek to lane banlek lute im pej kibriu ka jengem auria bat ka jengem lengkar jong kibriu hakene kisni ka jengem haki jengdi penbuat kom udrox ganja
kakyat bat kiway de kiba pen sniu om day tayo ka med jongki hanroy yaka jingmut ci perkat yaka jinglong ka ba kenjaman sim ka ba blay wala bobe chaka jingem jongi kibriu kim salia wat haba kia sho kia dat ki kren ya ki kten ki ba jaklia kten si ki kten sniu wat haki jaka pajba bat ki ba bon na pedang kini ki breu ki day ki kon kristan wow kajing snow lerang ban yoi ya ki ba kum kine ki ai kham tam hakane kariba i jongi lada ki kon kristan ki hakane ka rukom jong ka jinglong hato kamlong mo ka jing do jing kermen nakabanta ka riba ka jaj benreu ka lang ka salang haki jeng ki sam haki snong ki tau hato kamlong ka jing do jing kermen yaki hemen ki para lane yala ki jong ki kemekik pa dekat notam kan long ka jing do jing kermen na ka banta ka yeng ka sam ka ba kenjaman sim ka balong ka yeng ka jong ublay ka ba utray jisu ubla wan ban syaya phalor jong ka deng na kalbari ulong utaw pa jong kane ka long ying menta ha kane ka por ngakot bat ngayower yapi ki kon samla kham tam e ki kon samla kristan jong kane karibe i jongi bat komju haki balang ki ba per kan top ya ka balang ka jong play do ngin long kita ki atiar jong ka jingshai ki atiar jong ka jingshai jong utray jisu banom shepting banom sneuleran ban kren ya ka jingshisha ban ki ba hok bat ki baru play bat komju ban ra ban khli bat ban walam ya ki way pat ki men sem ki ba koridor Siau trai Jisu. To phiên long. Kia thier jong ka jingshai ka jong trai Jisu. But to long ki nong yada. Ya ka gospel. Jong ka jing panem ka jong trai. Hapdang ka pertai ka bakum ka ni. Ka balong ka pertai ka badap tang da ki jingdu jing kermen. Ka pertai ka jing bomhok. Ka pertai ka badap tang da ki jing syukur sudah. Da lelei ngimdai ban ailat. Bau nong shun jong ka hok. Un syukur yapi. Naka siti ka benengkong. Xiao Timothy. Ka lenong ka basaw, ka dakhot ka baar, bat ka bakhan riu. Upol, ubalong nong tho jong ka ne ka siti wong. Towat ay yan no yan noru. Ban ibeng ya ka jinglong samla jong pi. Hanrei to pin long ka rukom. Ya kita ki bang ngej. Haka ktin, haka jinglong jingem. Haka jing e, haka jinglong sngur. To sumar syapang yalade, bat yalaki jing hikai. To pin yaine hakine ki ai. Namar, habale yakane, pin panem yalade, bat yakita ki biyos ngayo yapi. Kini ki kantin ki baw pol ulatha. Hoi chabapet ula thọ ken Xiao Timothy. Ubalong way.
na ki syakri ba kordor ki jong trai kumu samla ha ka to par hanrai ki long ki kantin ki ba dai ban trai ro ha ka jingem Kristan jongi ha ki ne ki por ki ba menta bakum ki khon Kristan batkum ki khon samla ki bala tep yaw trai bang ngem dai ban ai yano ro ban kren beng ya kata ka jing em Kristan bat ya kata ka jing long samla jongi mapi ki bala yo jing panem bat ki bau blai ul ai ya ka jing ai ka ba phla phim dai satia ban pen le anu ai ya ka por ka ba kordor jong ka jing em jong pi bat phim dai hero ban pen ja buram yala ka jong ka jing em phidai ban sakri hok na ka banta ka buram ka jong utrai bat na ka banta ka balang jong phidai ban ai yakabab hatam jongpi shaublai yaka longren yang jongpi gom kata ka jengknya aingu ka pen sneu bae yaublai habau blai ula ai yapi yaka jengim ka babiang na dong sedong hakane ka por ngakwa ban penkan mau yapi syapang ki waipat ki khon samla bat ki breu khamtam ki khon Kristan hakane ka pertai bat wat hakane ka ri khasi jongiru ngalaya syam yaki ngalaya kan do yaki ngalaya selok bat ki ngalaya kran bat ki ngalaya duai bat ki bat kila pla kila ya tho yala ka jong ka jingsngau haka jingim ka ba kila yat lengba ba kemla ban le ru em wat la da ki kwa ban le ru na ka ban tau trai ban le ya ki kumba ki wei ki para samla ki le ki kwa ki trange hanrai kim yo ya ka por ya ka bor ban le kumta balai namar baki don na pedeng jongki kidon kishkor hanrai kim yos ngeo kidon kashentor hanrai kim light ban kren kidon kakle hanrai kim nang ban pulekot kidon ro kibadon hapdeng ka jing duna jong ke khotmet kidon kibadon haka jingthia kum ki samla kim shat kim klan kim la ban yat kim la ban yang namar kim yo yakabor haki kijat jongki don pat kibadon hapdang ka jing jar palat ka jing dog bat ka jing long rang li don ru ki samla kiba ban syakri yautrai ban le cheki jesem ban ya tho bat ban pla yalau jong nong panem bakile shem haka jingim jongki hanroi la syakang ya ka ban syakri yautrai haka jingim jongki samla baich ngam kwa ban penjrong ya kane ka khobor ka bang kren hakane ka por hanroi ngakwa ban kan tu yipi bakat bau blai udang ai happy ya kalat dang ai happy ya ka jengkot jengkia udang ai happy ya ka bor to syakri hun ya lau jong nong panem wateng kai ya ka por bat ya ka jengem jongpi hanrai to le ya ki ai baro gomba pile shem ya o haka jengem jongpi pidai bantep haduk kadno ni ich ni don ka jing sneu kit kle na ka banda ki khon samla hoi hapo la ka jong ka balang ka banga don ban ngatre
Hanruay nakabenta kane karibe e jongiro kumcho. Ki kon samla kibadai nakajat benriu jongi. But ni don kajing snau kia barbar. Komno bakine ki kon samla. Kin keu hakiliang barakai. Kin poi sajrong. Kin yo pediang. Ya kata ka kabaki kwa haka jengem jongki. Bat nga yoi. Ya ka jeng koridor jongki kon samla. Ka balang. Bat kane ka ribe jongi. Kala long. Kumbaong unong ruai pangnut. Haka jeng ruai sngaw sanay. Breu jong uplay nong etul pau Jeremiah. Habau yo ya ka jeng jot. Jong ka jaj benreu. Bad baki kon samlaro. Kila don na padang ka jengek ka bakrao. Ulaong. Haka ne ka jeng ruai sngaw sanay kala nong ka pasaw. Kada khot ka bar. Ki kon senrang bakordor jong ka seyon. Kibala ban ya persyang, bat kaksiar ban lelah. Haba pan pai ya ka ne ka khot. Kaba ubreu jong blay lo kren. Ngasngau ban ong ha ka ne ka por. Ki kon samla kan thai bat senrang. Ki balong ki kon samla jong ka ri jongi. Bat ki kon samla jong ka balang Kristan. Ki balong kam kraw bat kam koridor. Ban ya kaksiar ka banala. Bat ya ki mau koridor ki ba remdor. Bat kini kimla satie ban ya nujor. Bat ka jengem jong ki kon samla bai jongi. Haba ki long ki ba tibreu tiblay. Haba kilong kiba try sitam. Kiba smart kiba sting. But kiba don. Kata katong bat kajing kod jing mot. Ban ka jing Kaba don buram. Bat kaba don akar. Sa shisin pat. Nga kentu yapi. Wat penlenway. Yakapor. Kaba koridor jongpi. Ya ka jingim kaba koridor jongpi. Kaba ublay ulay ha ka jingim jongpi. De ha kaba penkot ya ka nega kubor. Kaba ngakran ha ka nega por kau menta. Lada don na pedang jongpi. Kibala habat kibala kalana. Hakaba meno pila pediang yau trai Jisu. Pila mat yau trai Jisu haka jing jongki. Pila yo ya ka jing keman haba pila pediang yau trai. Menta pila hapno haki to ki ai ki bangla ong. Haki jing sngaw baha jong ka nega percay. Kalong ka por ya pi. Haka nega kalimat. Kat ba pidang ngap ya ka nega kubor. Banong trai. Ngakwa sa sisin pat. Bamen shim me ka jing jonga. Bamen penkelay ka jing jonga. Bamen tau dor ya ka jing jonga. Bamen sinador sa sisin pat ya ka jing jonga. Bangakwa banlong. Kumba me kwa sisya yang abangalong. Balada donro. Kito kibompat pediang meno yaw try Jisu. Kane kapor, kalong kapor. Kapapin ya keren batu. Kapapin ya selok batu. Kapapin mat. Yau haka jengem jongpi. Balada don ki kon samla. Ki bakwa sisya. Banlong kata ka atiar jong ka jengsyai. Haka negopor. Tongin ya duai. Ngin pendam yala ka jong kamon hautrai.
ay la ka jong ka donu thau trai song jar jar hakane ko por hak jar jong ka deng phna kalbari ka jong trai but ya tho ye ki jing don kam jong phi baro shu ya shem bat marwai ha ka jaka ka pidan pan kan tang yelade wat ya kamon ka jong utrai unsa yalam ya ka jingem jong phi ha kamon ka ba khoj ka jong komba utrai jisu wong la de pin pule naga gospel ka jong Matius kalanong ka ba nyo ka da khot ka ba nyo bat ka ba pra to pan te on sa ai phi to wat te pin sa shem to tit te on sa pli phi naba baro uba pan updiang bat ba wat ushem bar ba tit on pli kane kalong kapor ha ka ba ngin yo ban ye shem yo trai bat ba utrai un yo ban pendon kam ya ka jingim jong tongin ya duai halamar wei hangno ha ka fidon ya shem bar utrai shong ya tho ya ki jing don kam jong phi ha utrai un sa jubab ya kita ki jing don kam jong phi kumbau long teto ngin ya duai kan rat bakodor ngis ngeungu yame nakabanta kane ko por ko mela ai hangi hakabau syakri batlod jome ko trai kan rat uyang hakane ka jaka ban pertai ka kten jome bat ban kren ya ka kten ka ba em ka jome ko trai chi suwe kham tam kerpange hapdeng ki khon samla jong ka balang bat kane ka ri ka ba e ka jongi ngiu ya trai kan rat ya ka jeng pisa bat ka jeng lang a ka donot jongki kajing terang bat kajing seliang ban kelai ya ki ai kiba kila joi bakala duno ya ka buram jong kari bat ka jaj ban reu atrai ji sube chagane ko por nga duai nakabanta kito ki don ka jingkot jingmot ban trai nakabanta ka jingba jong kari ba ka jaj ban reu tokar khu batoi bore ki tokar khu nakabanta ki khon samla jong ka balang haka balang ka jong play hakki balang ke ba pher ko try knang bakin long ki breu ki bala yakaban try nakaban ka buram jome ai ka jing sok bat ka jing kamen na ka jing em jong ki bakin try da ka bor baro kumba ki kwa ko try kan rat bakin em nakaban ka buram jome bakin pens ngau bahaya me ka jing em jong ki hoy ki don ha ka ne ko bor kiba snapro iya kane ko khobor ko trai ji sobe chonga kila thep yela de kila yo yela de ba kila jngai na me kito kibala habbat kibala kalano kiba ma me ko trai kan rat mem shem sho yaki ki don manta ko trai ji sobe bat ki wat ya me to ye shem bat ki to ye slok bat ki kin ai yela ka jong ka donut cheme ko trai ji sobe kodor top diang ya ka jing em chongki batwai bor bakin em ka jing em ka batmai bat kito ki barang jingai na kamon ba ko jome ki bam pat tip ko bam pat pediang ye me ko trai kan rat to kar khu ye ki to pen em ye ki to kren to ta to ai ka bor bat to ai bakata ka snam ka ba koridor jome ka ba mel pen jau ko trai kan rat na kalbari on pen khoi par ye ki po baro khoi kar khu ma me ka ne ko khobor nang bakan long ko trai jisbe ka khobor kaban kta ye ki babon ki men sem ki ba kodar ngalange ba melios ngau melishashkar ye ki jing duai ba ki jing khot karpat chong ha ga ne ko par na bangi pan ye ki ne baro ha ka kerteng ke jong uji snong pane ba to ai ba ka jing ai ke jong Jesus Christ ba utrai ka jing ba ka ba phla ka jong blai pa ka ba na bom jikot lam ka jing slok ka ba bang ka ba thiang ba ko sai bor ki jong sem ba khoi to ai bakin elai hawai play long rengkat bat ki khon samla jong ka balang Kristan long rengkat bat ki khon samla hapo jong ka assembly jongi long rengkat bat ki khon samla hakane ka ribe jongi to da long rengkat bat la ka jong ka balang hi lembat ki runge ki khoj ki jome
kiba ban syakriya me ban try na ka banta ka buram chome ban khot kerpat ya ka kerteng ka chome na domanta bat sedu kiba bom cukut ro. Amen. Amen. Bashur u Kristo yen tutur syakmat katwa ki atel u mensim tu kinda bor u blei balha wat so samtia so thai ne trot to pe ya lagi kmat u soi tan la u ya le jun shipai u Krist long shlo ken hun badan Shur ni dei ban yat lim ba ki jing jin jar per thei ba bun u Jesu an ya lam man ka si man ka bor u la kular ban ai ka bor ban job ya ki nong shur da jing risa shaprang shashan in bur ya lu kap la jing shi tom ki ba bun jan ngin tur ngin ong ken ran kapten dan bor u ba ye ne ngin dang shakting ba le la soi tan u wan ran ya le la job da le le ken hun ba dan bor da to yeng da ta jing shur ban yat lim ba ki jing jin jar per thei ba bun u Jesu an ya lam man ka si man ka bor u la kular ban ai ka bor ban job ya ki nong shur yang jot shi pai ba shlur yang jot tutur sha jing ya le nong shon un la ba ro khot ngim riet ngin trei ting e ngim sep ting shu la dei ban tur wat ha du ban dayap la ma jing jo prada ji shur u Jesu un yara ken hun badan borda to yeng da ta jing shur ni dei ban yat lim ba ki jing jin jar per thei ba bun u Jesu an ya lam man ka si man ka bor u la kular ban ai ka bor ban job ya ki nong shur yang skam para ba it utrai ka jing ya le ka jur jing job ka long trong ki shipai sha prang ki ba tur shlur ken hun soi tan lu job ngim khen ni thom pen jot pen pra ni tip ngin yo pan sia ha din da jing job ha ka thma ken hun badan borda to yeng da ta jing shlur ni dei ban yat lim ba ki jing jin jar per thei ba bun u Jesu an ya la